Sngo Bhayang. Nishim Kajing Rai Stang na Kanambar Lai Spa Lai Pun Riu. Kanambar Lai Spa Lai Pun Riu. Para tongin bu ya baro ke jing tumo jongi hagane ke Eucharist Bakhuid ngi ay bateng benduai nagabinda kasuk kasain hagari India nagabinda ke Kristan baro hagari India ngi duairu nagabinda baro ke kinna badon hapadengi exam baper baginang yo ke jing start ke jinga e halo jongi Ngiduairu nagabinda ke jingkala kabamut jongi nompop. Iwan raru hau jisu ya baoro ki bapang ki bashitam. Ki batiaha ki hospital, ki batiaha ki ICU, ki batiapang haying. Bagabor jisu kanang. Trekam halo jongi lemba kane ki Eucharist Bakhuid. Ngin songu ya jisu nagabinda kane ke jingai laat ke jongu. Baga jing rio balai. Inang kot kar pad yaw jisu. Ban hapadeng jongi. Ban kar ku yangi. Ban pen slay yangi. Tongin kar pad yaw men siyam Bakhuid. Ban pen slay yangi. Daga jingid ka jongu. Bangin dupla. Ban shiminda shirhem. Daga jingid. Daga jing rio balai. Daga jing tim buram. Ya ubalai. Ipen dait kakti jongi. Ngi kar pad yaw jisu. Banang pendemai yaga jingim ke jongi. Baga bor jisu kanang trekam hakamet jongi, hakamen siam jongi, hagajimur jimbarka jongi. Ha kerteng uppa barukon barumen siam Bakhuid. Ka jinga e jongo trai jongi u Jesu Christ. Bad ka jingi jongo blay. Lem bad ka jingya sulok jongo men siam Bakhuid. Kindon. Rengka bat pi barra ko himen ko para inang sangeshipor ban puson hagadonud hagamen siem jongi halor barro kapop kabangi lele inang yesno nagijimpule barro pautrayu bale ulong ubadap daga jingid ulong ubadap daga jingisne
haki to baro kiba kot karpadi avu inang puson yaki pop baro kibangilele dakatin katelich yaki pop kibangilele hakamet kapar jangi ngila pinjersi yaka met jangi dakaba yang ngop haki pop bashir kei bapin sausi tang yau jisu ngila pendon kam yau tele jangi ben keren ya kie bajakalia ngi pendon kam yaki kamat jangi ban peit ya kie bajakalia bad ngi sha ya kamet kapar jangi ban ngop shi ngop haki pop kabasniyo tongin karpar yau jisu ban pen kuit ya ka jimbo jimbar ka dia kamen siam ya kamet kapar jangi baro na ki pop ki ba sniu ki bangilele haga jingim jangi tongin pan map nagabinta baro ki pop ki bangilele daka donut basnosi daka jingrai kut scam ban ino yaga jinglong jangka pop baro kramba ngindup long ki kun bakhuid jangu jisu bangindup yomad yaga jingis neka jangu bangindup sait bawindup sait kud yangi daga snam bakardor ka jangu na baro ki pop padu yada yangi naga jingchat nga plam how blay badan por baro pada happy ko himmen ko para dagi jim parkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palat janga dagi jingle palat janga dagi jingle palat bakrao e janga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa kataisoti yaki angel bat kiri koi badia pi ko himmen ko para banduai na gabinda janga how Trai ublay jangi ublay badan borbaro nisne yangi barendala map iki pop jangi unyalam yangi shaka jingi bam jikut ngin nia duai nagabinta barro ki jing tu mo jangi ha ka jingim jangi ngi don bun ki jing don kam dame ka jingim men siam jangi karpadi of jisu ban pen bait ya ki jing tu na jangi barro ban pen kantang ya ka jingim men siam jangi ya ka puli ka puti jangi ya ki kam ge jam jangi kam dame hagene ga sngi utrai basau janga ayam Lent giduai jisu isne yangi jisu map yangi jisu pen kalain ya ga jingim jangi
Koble me uba dakak tien jame me pendep haka rukam bapala yaka jimpen yasuk yawu bendriu haladehi ngikarpat to ai haki pait kristan yaka bor bakin pen koloi ben poi daga jingriu bale bashisha badka jingeit bashirhem shaki sngi kraw ba iping kiban dangwan Dau trai jangiu Jesu Kristu kun jame uba im bad senshar rengkat bad me hake jingelong kawe jangumen siam Bakhuid uble junom la junom Kaching puli baningkong Kaching puli na kitab jintho kenmau kabaar. Ha kitu kisngi baro kilingdo ba khamrang ba bat kipaj ba kilale bom kongu shikat dei e da ka babot ya baro ki kam klem rain jong ki wei pat ki chai ben riu bat kilapin bersi ya ka ying jong utrai ka ba ulapin kentang ha Jerusalem utrai ublei ki pat men jong ki ulapha shaki ter shiter de ki nongra khubor jong u Namar ba usngau sen yala kibriu badia ka jaka shong jong u Henry kila ben sa ben ye ki nongra khubor jong blei kidanyau ben ye ki tien jong u pat kidar ki ben ye ki nong ye tholupa jong u hadu ba ka jingbita utrai kala ki persha ya ki pa jong u hadu ba umla pen jamshu nang ta ki khaldi kila thang ye ki ying ublei pat kila pen tua ya ka kan ro ka Jerusalem kila thang ya ki ying dulan jong ka baro da ka ding bat kila pendu ya ki khiu ki pliang koridor jong ka baro usim ki khaldi ula ring koi di sha Babylon ya ki tu baro ki balat na ka wailam bat kila kala ki marau jong u bat jong ki khun jong u hadu ka jing seng ya ki hima ki persha ban pendep ya ka tien jong utrai ka ba ula kren da ka shintur u Jeremiah hadu bakari ka yo ban rakhe ki sabat jongka baro ki sngi bakalasa kenja kala rakhe ya ka sabat ban pendep nyau pho snem lenter ti hakata ka snem baningkong jong usirus usim ka persha ba endu pendep ya ka ba utrai ula kren da ka shintur u Jeremiah utrai ula penkhi ya ka mensim usirus usim ka persha ban penbena ha ka hima jong u baro ka wei bat ula airu da ka jintho kumni u ong usirus usim ka persha utrai u blei ka beneng ula ai hanga ya ki hima baro jong ka khandau bat la u hukum yanga bantei ka ying na ka banta jong u ha Jerusalem ka ba ha Juda ti unu na pdeng jong phi ubadei na upa jong u to utrai u blei jong u undon ringkat bat u ai un lekiu kaktien jong utrai na kasam shis pa lai punyo ka number jingwai pras pa san phusan kasam shis pa lai punyo ka number jingwai pras pa san phusan Ki
Kajing puli na kasiti u Paulus Bakhuid sa Kristan ha Ephesus. Ko para ublay u kanray kajing Sngi namar kajing 8 bakraw. Da kabaw le 8 yangi wat man bangi le yap da ki pop chungi. Ulapin imingi lembat u Kris. Bat ulapin mepat yangi lembat u. Bat ulapin syong yangi rangkat bat u haki jaka beneng hak Kris Jisu. Bakumta haki juk kiban dangwan unyo ban unpin im kaspa. Ba jong kajing jong u ha kajing spun yang iha Kris Jisu. Namar da kajing ai ulapin im yang iha pi. Nung ba kajing bat kane kakam kalong kajing le jong pi. Kalong kajing ai ublay. Kam day namar ki kam. Yok don mano bakop sarong. Namar ilong kamati jong u. Bala theo ha Kris Jisu nakbenta ki kam babha. Kiba ublay ulapin kre lupa. Kanang bengindup im haki. Tin jong Trai. Sngo Bhayang. Babaro ubangai cha unyo ka chingem bam chikun. Trai undon rengkat bat pim. Rengkat bat piru. Kajimpuli na kakos bal Bakhuid kat kum uya anis. Pendait kakti pediang ya kakti no Trai hakadonur kan siem jumpi baka bor Trai kan Trai kam halo jumpi barau. Ujisu ula ong hau Nicodemus. Kumba o Moses ula kendio ya usain renong hari kenja kumdaru ya ukun ubrio deben kendio babara o banget hau unyo kajingim bam jukut. Naba uble ula id kata ya kaparte. Ba ula aitino yala ukun ba marway. Ba baro ubangit hau unom iyap. Henry unyo kajingim bam jukut. Naba uble ula pa ya ukun siya kaparte. Omban pendrem ya kaparte. Henry ba ya kaparte endu pelait im dau. Ya uta ubangit hau en pendrem. Ya uta ubangit lala pendrem lupa. Namarba shimla ngit ha kerteng jong ukun ba marwe jong uble. But kane kalong ga jim beshar. Ba kajing syai kala wan ha kaparte Henry kibriu kila kam id ya kajing dum ban ya kajing syai. Namar ba ki kam jongi kila long ki basiniu. Namar uta ubale ya ki kam suniu u isi ya kajing syai. But wan sya kajing syai. Iyo ba ya ki kam jongu entat madan. Henry uta ubale ya kabashisha uwan sya kajing syai kramba endup ya i syai kadar ba ya ki kam jongu ulale ha uble. Ka gospel jong utrai
Ko himmen ko para but pi kinabayit baro how try Jesus Christ. Ngidon hagas ngi utrai kabasau jongka Lent. Badu trai uyalam yangi ivaipa ivairu ban puson halor ka jingisne bad ka jingid ka jonguplay. Uble ulong ka jingid, uble ulong uba isne, bad uble ulongru uba bishar hawk yakibriu. Bad ban yomad ya ka jingisne, ban yomad ya ka jingid, ban yaid lemba ka jimbishar hawk jonguble, ngide ban long kibangit ha uta uba uble ula pasyangi ban penim yangi. Lemba ka jingate ha ujisu ngin light na ka jimbishar pinrem. But ngiyos no ha ka kitab jingto ken mau baki paid Israel rengkat bad ki rempa rengkat bad ki lindo rengkat bad barro ki bahe bahain kila le ye ki kam klam rain kila ngop shi ngop ha ki kam klam rain ha ka fareng yong abomination kaba omlong ban le kaba omlong ban pe kaba omlong ban mudur kane kalonga jimmut jongi kam klam rain Bad haba kilale kum kini ki kalam kam kalam rain kibrio kibalale ye ki kam kalam rain haba ki wan shaka temple kay kabalajia ya ka temple kila pinjar si ya ka temple kila pinjar si hadu kata ya ka temple kila duno ya ka jingi duble kila duno ya ka jingisne uble bad kila pendingit ya ka temple haba kibriu kiba im hakum gene ka pop kalam rain ka jingi duble kala sange bentoid halo jongi ka jingisne jongoble kala sange bentoid halor ka jingim jongi halor ki ingasem jongi halor ka met ka part jongi halor ka jingim jongi baro kawai ka jimmi jongkum kini ki pop klam rain ne ki kam klam rain kaba pinjar si ya ka jingim jangi kaba pinjar si ya ka temple bakoi jangoble kalong uble ulapano yaki shaka jingring kampar uble ulapa yaki sha Babylon kalong ka jaka jingpen shitom Ublay wala siya ki banyay lemba ka jimpen shitom namar ki penjersi ya ka temple bako jangoble. But habang it's snautu but yes no shapangaktin temple kawan hangi artili ki jimmut. Kawe ka jimmut kalong ka physical temple kawe kalong spiritual temple. Kawe ka jimmut kalong ka temple kaba kinja do kawe kalongka temple kabakenja mensiam bad born ki brio kila penjarsi ya ke temple bakoi jongoble daki kam klam rain badu ble umbanse ban pentli ya ke temple uble umbanse ban sha yaki nongshun ban penshitom yaki ublay ulasya yaki nongshun ban penshitom yaki namar ngi baro ngi deben sautu saudong jongi kidon gi nongshun kiba aptap ban penjot yaka temple bakoi jong ublay wan haba pi shong hangne wan haba pi yar lindi ban wan shaka ying bakoi jong ublay wan haba pi shong duai hangne Dondru ya kaju kakpor ya kabor bayale tuma persyayapi bapinom duai bapinom syashkor bapinom puzon bapinom yomad ya kejinggerku
Kaneka bor kayale tenge hamal kibriu. Kaneka bor ka kanglad ya ka jingisne jung oble ban tuit hangi. Kaneka bor ka kanglad ban yopidia ka jingi jung oble. Kaneka bor ka kanglad ban im ha ka jingkuid. Kamdame ya kikina ka ktinu oble ka ong uyit ujisu uyit toin ya kikina. Henry uksuit part unum sha yaki ya kikina ban tur shau jisu. Uksuit un pasiao un kren un hikai ya born jait ki kam kalam rai. Uksuit un terwa hakama jangi born jait ki pop kabam seizo haka jingim jangi. Uksuit o kanglad yangi ban imkoid. Lada ula ban kanglad yangi ban yomad ya ka jingkoi jango bale. Ban yomad ya ka jingisne ka jango bale. Ban yomad ya ka jingir ka jango bale. Ngin kerlalong kumno. Ngin kerlalong ki briu ki kinna bamdon jinglong ubleshu. Ka jingale jong uksuit. Ka jingale jong ubammen kalong. Ban kanglad yangi ban im ban roy haka jinglong ublay. Namar uisi ya kibriyo baroy haka jinglong ublay. Namar yalade ma'u uladu no ya ka jinglong ublay nadu kapor ula tamsning ya ublay. Nadu kapor ula yard ya ka lindi janga jingkom jimbam kongu uladu ya ka jinglong ublay. Minda ya uta ubaladu ya ka jinglong ublay uatap ban pindu ya ki konjong obleru bandu ya ki jinglong oblay kane kade ka jing shisha namar nagata ka daw uksuid u yale ya katma persha ya ki konjong oblay ki bakwa ban roy ha ka jing immensia lada don mano na pedeng jombi bakwa ban im kam koin tekana happy kin sawan ki parlog jombi ki ba pindu jungkerman yapi Lada pelong ke kinna badon ke jingkwa banwan mas mangasngi kum ka nuksa. Lada pelong ke brio bakwa balong kam rio bale tekana ha ke jingim jompi lese lemba ki kimi ki pa jompi lemba ki paralog jompi ki kren ya ki kendin ne ki kile ya ki kam kabakhangla dia pi banwan tur sajan. Lese ki pinbun kam ya pi lese ki bain yapi lese kinyalam lindi yapi sha kaba pimde ban poi te unang ai shu yapi lemba ki paralog jombi lemba ki kimi ki pa jombi ya ka jingkanglad babun jai ki jingkanglad babun jai kai ka jingdumo jonguk suit bapinum yo ya ka jinglong oble Bapinum roy haka jinglong uble haka donut haka mensiam bapinum yo ya ka jingkoi jong uble namar uting uksud uting ya ka jingkoi uksud uting ya ka jinglong uble uksud uting jingid uble bad uksud kemen ya ka jingid parte uksud uting bangin sngavutu shai kadar ya ka jingis ne jong uble haka jingim te nakabinta kane unbu saudong jongi man paiwe yaki parlok namar unbu yaki parlok ba penshoy ki parlok ki ba penshoy pi kim tipru ba kidam penshoy namar kim sotu bade ubammen utrai kam hapo jongi bad pinkemen haba ki parlok ne uksud uttarwa ya kieke baro kabadon ka bor ban pinjersi ya ka jingim jombi uksud udon tangkawai pinjersi ya ka temple hangne temple kabamut ya ka do jombi ka temple kabamut ya ka donur jombi bad un persyang kadbala ban wengno ya ka jing sunyu kane kalong kaba jiaman ka kelip mat ha ka jingim jongi omde shisngi omde arsngi man ka kelip mat namar kala ong hana uksud jo shong tai ngi shong tai pormit ngi tia henre uksud ukam klein pormit uksud ukam klein porsngi jo shong tai namar
lada usyong tait unumio ya ke ba udon kam te minda namar kane ka daw kaya ka badang jia hangi buon ki kinna ki dang do ya ka jingri balai buon ki longupa ki dang do jingri balai buon ki longumi ki dang jingri balai uveng ayu nangi uveng no ya ka jingri balai kalong ka jinglong kaba pelong yangi ban kam ye shirhem yaw jisu ka jingri balai kalong ka jinglong kaba pelong yangi ban yad ya ka lendi jongiri koit nagada ka daw haba u Isaya nong ya tulupa u kren shapang hindriyo telle ki jingai jongo balai shimla kadaw ya ka jingriyo balai hangdo ka balang kala benrap ya ka bahanyo jingriyo balai ladang elaban ya ki hindriyo telle ki jingai jongo mensem Bakhuid yu so jongkini ki hindriyo telle ki jingai jongo balai ulong jingriyo balai habangi pinpura yalade daka jinglong ubale uso ubangin yo kalong ayu jingriyo balai binda buon ki kristan hakane ka juk ka baminda kimdon jingriyo balai buon apdeng jompi pibawan masru piwan ban pindap ya kerukam omdai na marba pilong riyo balai omdai na marba pilong riyo balai namar pesautu kane kade ka Sngi Trai nga haban late mas nga haban late mas balay namar kalahikai dakabalang kaain ngi haban late kumno re kumno shisin shitayo kamdame hakas Sngi Trai tang kane ka jingso tu kabangidon baduk suidru kwa bangin sautu palat yakane ladangi persyang ban sautu palat yakane unsa bu hakama jongi buon ki jingtut but buon apeng jombi ki kinna kadba pidang rit pidon ke jingid ban wan mas pidon ke jingid ban late mas suki pasuki khaba pila he haba ki kama jombi kalastang ban shat kam kirki haba ki jingsno jombi kalastang ban kyu hapo jombi haba ka met jombi kalastang ban ki stat kaya ka bajia pila ya ka kam kaba pila sange ban le kalong ban minda ngangia ban late mas minda ngangia ban late jingduai minda ngangia ban late mane sakramen minda ngasngia ban duai kaya ka bajia kadbanang ki ya ka met kadbanang ki ya ki emotion ngistang ban kongu yau bammen uba pasyaw hangi bun kie ke baro kane kade ke jingmut kaba kane ka jingto kinmau kabatay hangi ya ki kam klam rain bad ki jing pin jir bersi ya ka jingim jongi ko kangne kaya ka badang jia uksuid ubasiap hapo jongi ya ki kam klam rain kaba kang yangi bani dia ujisu bun apeng jompi lesepim sauto compare ne marbale en satip hadin ne endala babe pin satip o ngala bakala hakane ka durhi but minda kakatinu bale haka gospel ru ka kran ya kane ka binda ka gospel ka ong haba ubale wala yo I ka jingri ubale kala ja na ka jingim jonge brio ka jingi du bale kala ja na ka jingim jonge brio haba kimpa donchu ya ka bor ban sautu ya ka jingisne ka jongo bale ubale ularai ban pa ya la ukun marwe minda ka jingli kalong bale ujisu ula wan shakane ka parte bale ubale ula pa ya ujisu shakane ka parte kakatino bale ka kran shai kadar ban penim ya ke brio penim na kaye pidon kam ban penim na kano ka jinglo pidon kam ban lait lui na kano ka jinglo pidon kam ban lait lui na kano ka jingma tingi barong is auto ni don bon ge jing tolod khala ka jonga kardan hala ka jonga jinglong ni don bon jai ki jingma ha ka jingem jongi kaba pin jersey ya ka jingem jongi kaba pin snew ya ka jingem jongi kaba pin do no ya ka jingri bale na ka jingem jongi haba ngim don jingri bale ngi kerlalong kristan blem te kaba mut ujisu wan ban leayu ban pelong yangi bariu bale
Ujisu ulawan ban pelong yang ngi bariu balai, kumno ngila ban long riu balai. Ngide ban pinroy ya ke jingi do balai hapo jongi. Ngide ban pinroy ya ki kamba baha ke jingim jongi. Ngide ban pinroy ya ke jingis ne ubalai ha ke jingim jongi. Kramba ngindup long ki ba kam riu balai. Namar kade kane ka jinglong kaba hinyu jongu isaya nongya tulupa kan pelong yang iri kuit. Kaya ka pelong yang iri kuit habang ilas tang ban im ya baro hinriu tele ke jingai ngistang ban long ri kuit. Bad ke jinglong jong iri kuit kalong ki bariu balai kalong kumno ngila ban kela na ke jinglong kinna ba batilli ne remba batilli samla batilli shaga jinglong riu balai haba ngistang ban ngeit hau jisu namar tang hau jisu ngalaban yo jinglai luit but ha ka gospel menda kasni ka keren ru ki brio ki yo iya ka jingshai ayu ki yo iya ka jingshai ka bamut kilas nawutu tang kawe kalindi kabangi don ban kiu shabane ka jingsawutu ka ba pura jongi kalong ka jingshai ka jingsawutu pura jongi kalong ka jimpenim ka jingsawutu pura jongi kalong ka jingait ka jingsawutu pura jongi kalong ka jingai tilut yalade shaka borjisu kane ka jingsawutu barro mangingi de bandon ladang imdon kane ka jingsawutu ngin salang jaitu ngin salong ki bakongu ya ka pop ngin salong ki bakongu kano ka jinglong ngin salong ki kinna ki perkat kam lele yanga lada ngale kano ka kam provided lada omdon mano ba yo yanga kumno minda ngis ngi im ngi lebon gi kam jar ngi lebon gi kam hari bad ngidon tang kawe ke jingduwai kiwe kimde ben tip yakane kiwe kimde ben yo i yakaba ngale lada kiwe kim yo i yangi yakaba ngile ngi perkat kumno ngilalai tip Henry ngi haban sautu pigi kinna pigi samla pigi longome longopa warlada kiwe kim yo i yakaba ngile uble udang yo i yakaba ngile kabamut Wan habangi perkat kiwe kim yo iyangi kalong gabor jong ga jingdo habangi ong kiwe kim de ben yo iya kabangile ngidang pinkub ayu ngi pinkub da ka jingdo nakata kada jisu ong wan haba ka wan ga jingshai kibriu kila jid ya ga jingdum kai ka ne ga jingmo jong ga jingdum ngile pun ki kam auria ngile pun ki kam sniu ngile pun ki kam kalam rain batang ka we ngi duai kiwe kimde ben tip yakaba ngile kiwe kimde ben tip yakaba ngile kiwe kimde ben yo i yakaba ngile lada kiwe kim tip but kiwe kim yo i kai ke jimman do yangi ngis ngau kraw yalade ngi pingsan yalade ngi ong ngamdon pop ye Henry kaya ka bau jisuang wad lada ngi perkat omdon mano bayo i yangi kadon ka bor ka bayo iyangi namar ka jingdum kamla bandriyangi ka jingdum kamla bandriyangi namar kadon ka bor ka ba wengno ya ka jingdum kata ka bor kalong ka bor jungu jisu kata kalong ka bor jisu hakamat ka bor jungu jisu ka jingdum kamdon borshu ka jingdum ka ailad Kane kade ban sautu shisha haka jingim. Kane ka jingmaya ngi barong ide ban sautu. Namar hakamat ujisu ngimla ban buri ye. Warlada ngi ong ngi le hari yaki pop yaki kam siniu ngi de ban sautu ujisu ulaban rung hagata ka jing hari jombi. Ujisu ulaban yo ilu. Ulaban yo iya kamet jambi kabapi pinjarsi ulaban yo iya kamen siam jambi kabapela pinjarsi daki kam kalam rai tinaga taka daw piki kinaba yid baro pidon tang kawe kalindi daka jingshisha kabau jisu tarwa hangi kot kerpat ya ka kerteng jongu
Kot kerpad ya ke kerteng Jesu. Haba pe don jinge, haba pe don jing talod. Pide ben penkalain ya ke jingem jambi da kabasya ya u Jesu ben trekam. Kumno ngila ben sya ya u Jesu ben trekam. Kaketinu belai ka ang ngeit. Uno bang ngeit ha u Jesu but kot kerpad ya ke kerteng jongu kilaitip. Kaketinu belai ka gospel minta kas ni ong. Uno ubang ngeit ha u Jesu but kot kerpad ya ke kerteng jongu kilaitim. Kumno ngin ngeit, kumno ngin kot kerpad. Kabamod, habang ikot kerpad ya Jesu, ngidam penbana perte, ngimdon mano banyarab, ngimdon kimi kipa banyarab, ngimdon kimen kipara banyarab, ngimdon ki paralo kinyarab, ngimdon mano lai tu Jesu. Ngide bandon kata ke jingsno hapo jangi, ladanga jingai na Jesu, omdon mano banyarab yanga haka jingim janga, haka jing to Lord janga. But habang istang ban so to ngin kam ngeit kabamod ngi kam shania hau Jesu ngi kam shania hau Jesu kabamod ngi kam wanjingo yawu ngi kam aiti yalade hau ngi kam id yawu ngi kam kongo yawu banga ngi kam treshitom ban pen hon yawu pen comment yawu tang kawai kalendi ngi haban pen comment yawu Jesu man ga kelip man. Tanggi bakaloi ban penkaman yaw Jesu man ka kelipman kila ban light im. Tanggi bak penkaman yaw Jesu daki kam baba kila ban kot ya ka kerteng jongo Jesu. Kabab mod habang adon ke jingi du Jesu habadon jimma eye jinge eye ngi kot tang kawe ka kerteng pikin na baro. Haba piya kendo kano ke jimma ha ke lindi yai jampi lada piyad meat ne pikindit kaya ka kendin kawan na ka sindur jampi barabor haba pisngo kendit piong Jesu ne piong imei ne piong pa kaya ka kendin kami na ka sindur jampi kaba pikindit ne kaba piting duna bagi kinna ki kot Jesu ki ong mei mon danem de ngimje kot Jesu Henry hangne kaya kaba kaktino blai ka ong habang ikindit automatically naka sindur jongi kadaban mi kitina yu Jesu automatically bale kamju mi minda namar ngimdon jingit ya kaba dap daka donut kan mi shabab tenaga taka daw habang ikindit ngiting kamju mi naka sindur jongi ya kaktin Jesu haba ublay upa ula ong uno ubakot kerteng Jesu light em uno ubakot ya kerteng Jesu light em kino ki bri ki kot ya kerteng jongo Jesu kin light em te ban light em kabamod na baro ki kam klam rain ngide ban le ayu ngide ban kot kerpad ya Jesu ngide ban nge nama ka kerteng Jesu but person Jesu kalong ka jingai jangga beneng yangi da u bale ban penim yangi teminda hagane ki ukrish Bakhuid PIT ya baru ki jinglong jambi kam ta me ki kam klam rai ke ba pinjar si barabore ke jimur jimbarkat don bun ki kinna ki ba kongu ya ka jing senior menda kawe ka jimma ka bangala banong ya pi shua ba pinduai kalong ki film baper kamda me don bun ki kinna kinde ki bangop ha ka Korean films Korean movie kalong ka movie kala pinjot palad kine kilong ki movie ka ba pinjar si ya ka jimbar ka jombe minda bun ki kinna kidon ki ba pet hadu kadwe kadar shibeje pat ki perlu ya ka por kaya ka bajia uksud ulong uba chalak menda ula tarwa nagabenda ki kinna ya ki kinna ki kam sautanat kaba kanglad ya ki ban idia Jesu bon ki kinna kinde hangne katip kilong ki ba addict ya ka Korean movie kila kerni palat ya ka Korean movie bon ki kinna shinrang ru kaya ka balajia lemba kene ki jimpet Korean movie ya ki jingmut balulu jambi kala kerlain minda
Satu ni hem kalak lain minda. Pilong bashida mensiam balului mensiam minda kane ke jimpet bat ke jingop ya kum gine pilas tang balong kinna ba lain kinna ba kongu ya ki kam klam rain koloi. Satu ni hem pila pinkre ya ka med jambi pila pinkre ya ka jimmod jambi da kane ka pilim baro kabamud haba uksudu terwa kano ka pop minda pikerlalong kum ka sponge halor ka satu ni hem pilang kum ka sponge minda bale pila pinkre kumno eka donur jambi pila pinkre kumno ya ka mensiam jambi pila pinkre kumno ya ka med jambi da kum gine ki jingsno baro te nagabinda jambi bun giba peit lom ban traikam haga jingim jambi minda aba pipeit ya ke rukam baki pong jain rukam kren rukam leid rukam yard samla baro kala pin bersi ya ka donu jambi minda bandaga taka daw haba wan ke jingtunju uksuit haga jakka ba pin kentai namar pim don bor shuban kentai bale ujisu duna palat haga donu jambi mano baklain ya ka jingsngo ba jonga pertai bad kini ki film ki penkalain shushu ya ga jimmud jambi te kane kalong bama ladapi kili yanga hane hato kalong pop lesenga nong kalong pop bapin peit kum kini ki film kum kini ki video kum kini ki kinja reel kawapin sunyo pingan ong kalong pop bale kini ki jimpe jambi katu ya ka por jambi katu ya ka jingshang tai jambi pormit ka pintalot ya ka jabin jambi ka pintalot ya ka jimmud jimbarka jambi hadin bapi peit kumne hadin bapi pellut ya ka por jambi ka jingmud jambi bar kala dap kum kini ki jingsnu kabamud ngan ong kini ki kam kalam rain barlada piwan shaimane da kum kini ki kam kalam rain hatau jisun rung hapo jambi unum lah ban traikam taka bamut kalong ka pop ba habangi kongu kum kini ki jingsuniu ka ba pinjot yangi tongin duai karpad ya jisu ban benglut no ya baharo ki kam klam rain na ka jimmud jangi na ka jingkwa jangi na ka met ka part jangi baro jisu be it karku kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban im ya ka jingim ka bakhuid da ka ba kot karpad ya ka kerteng jame ba melonga jingshai pat ban veno ya ka jingdum na ka jingim jangi kramba ngindup la ban shakri hok yame ngindup la ban eat yame bangindup light im naga benda ka hima jame en yaro ya utrai Jesus Christ tongin yang tongin plai ka jingye ka jongi Oh
Ablay ko pa. Ngis ngungu yame nagabinda kane kelipmat. Ban ngiwan raru kartak ya ke jingang nur jongi. Bamen kurku, bamen pen gandang, bamen pen sule, bangilong kikun kibajan badme. Nagmentaw pa Bakhuid Sngi, Bishop Sngi, kiring dak bakikat kes. Baki beriu ki bahap kajing sumar, bakin biak ya kajing IT lut, bakajing yaisha kum kada kajing e je ublay yaki. Ni kirpat me Trai. Kerpat yame ko try. Nagmenta karimpe kristan Sngi, bahak kajing lekniam Sngi Trai Sngi. Nin syam ya kajing e ublay yakum kawai kajing sam. Ni kirpat me Trai. Ni kerpat yame ko try. Nagmenta iwe pa iwe nengi. Kiwa sengoy ya kendo ya ka jinglong bapop jingi ngin pai sa uji skudes halor kading phna na kam ta ka jing isnei bat dak ba tikana banjo ya ka ni kir pa me Trai. Ni kerpat yame ko try. Nakapenta kito ki bahatimer kachingyap. Bada dakapapet biang ya kaching imba menshwa. Kaching yo iya ki pop changki. Bakan num penduk jengkermen ya ki. Hendrai kan ya lami ki sya kajing kala ka bamut. Daka bakan mau ya kajing isnei jeng ublay. Ya kabalapan pau bun sien haki. Ni kerpat ime ko Trai. Ni kerpat yame ko try. Nakapenta ki beriu baro. Kiba lamen chua ni lamen sau ni yap dakapop. Kiba don ha kanu kaniam. Ba ublay un penpau haki ba ujisu. Ula yap nakapenta jong kiru. Ban priang ya kajing isnei ka ba uterwa haki. Ni kerpat ime ko Trai. Ni kerpat yame ko try. Ablay ko pa. Pediang ya kini kejing kerpat kabangi wan rah kamajame. Pen gandang ya baro kini kejing tumu jangi. Bakilong kaba ya rap yangi ban kanjan badme kam id yame kam syakri yame bat kam jingai nakapop. Ngipan ya kini da ukris utrai jangim. So bhasyam. Shim kanambar lai spa nyop khandai. Kanambar lai spa nyop khandai. Terwa
ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro To try prem chingna nikti jongpi dag benda jing ro ko brom keteng chung. Da chimen to ingi be balang ko chung ko ro ko. da ka jingkemen ko trai ngi terwa ya kini ki jingai ki ba wanra ya ka jimpin khia bam jikut ngi da kerpad rit ya me pamen pelong yangi bangin buram hok ya ki bat kumju ban terwa ya ki hame kumba kadei hok nagabinda ka jimpenim janga parte da ukris utrai jangim utrai undon reng kad bat pim token tiu yala ki donut Ikan tiwi ki shau try. tongin aingu ya utrai ublei jangim Ka shong hok bat kadai. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadei ti jangi bat ka jimpenim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blei ba don bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesu Christ uba da ka jingmaya janga jingwan long brio jangu ula yalam ya ka jait ben rio na ka ba yait ha ka jingdum sha ka jing shai bas ngur janga jingait bat ula wan yalam ya ki tu ki balakha kum gimrao janga pop kulong sha ka jing kam kum ki kun jame da ki janga jingka temai namar kata baro ki jingtao ki ba habening bat ki ba ha ka kindo ki ruai ka jing ruai batimai bani ro yame bat mangi ringat bat baro ki pait angel ngi parta jam bat ngi pen bana kalem sange ko himen ko para tongin duai halaga men siam jangi nagabinda ka jimpen sle jangu umen siam Bakhuid pangin dupla ben bret lut ya bar ki kam klam rai naga jimmo jimparakat nagamen siam jangi bangin num sha ya kita ki kam ban pinjar si ya ka donut ya ka men siam ya ka met ka part jangi ngin duai ba u Jesu uni yangi uni sne yangi lembaga jingwan kya janga men siam Bakhuid halo jangi halor ki bapang ki beshitam halor ki kinna baton hapatengi exam barro da shisha melong Bakhuid ko trai katamei jong ka jingkoid barrom namar katangi karpad yame to pen kuid pen kentang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapha ya umen sem jame kum ga je halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jangu trai jangi o Jesu Christ haka por bala deno yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya uppu bada ka baingo yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong Toshim bato bam na kane pi barro. Namar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti naga benda jumpi.
haka ju ka rekomendala la ya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula aya ka halake sinran badu ong to shim batu di nakani pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jangka jutang bati mai bad bam jikut ya ka bayan pen mi naga binda jambi bad naga binda ki babun naga binda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam kosnam bakar dor jangu kris to pen kuit yangi pen kuit ya ki men siam hadim pen kuit pen koit pen kia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen ka jimmaya jongka jinget namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Trai ya upo jang ka jingim bad ya ka kuri jang ka jim penim ngi da ai ngwai dem namar mela new yangi ki babit benyang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpad yame ba ngi ki ba yo benda hakamet bad ka snam okris ngin long ki bala penyatale kawe da umen siyam Bakhuid. Token mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka partay. Bato penjana ya ka haga jingit rengat bado Francis upa Bakhuid jangi. Ubil bad marwenu bishop jangi bad baru kilingdo bad kiriniyam. Token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde kibele yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pad. Badia baro ke bela kalat no haga jingi sene jamme top diang yaki shaga jing shai ka koma jamme to isne yangi baro ngi karpa diame barengka bat kamari te soti Bakhuid ka kami jango bale u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baro ki rikuid ke bela pensnga baya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pendon borom yame da ukon jamme o Jesu Christ dawu lembado badhawu kanlang hame ublay upa badan bor ha ka jingelang kawe jangamen sim Bakhuid barro ka buram bat ka jingero junom la junom tongin duwai kumbau Jesu lahi kayangi nagabinta ka jingkuit nagabinta ka jingisne ka jangoble nagabinta ka jingroy ka jingid ya ujisu but kumjuru nagabinta barro ki bappang ki bashitam kinyo jingkoy jingkia kamda me ya barro ki bashimenda lang bat kane ka mas Bakhuid duairu nagabinta baor ki kinna badon hapadengi exam ba pair paginang yoshushu ya ka jingarku ka jingstand ka jangoble ban lebha Kopa jangim uba habening kalonga Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame ha kindau kumba habening to ayang himinda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi patamap yangi rangkhang jangi kumbangi rungi map ka beles new yangi padwatelam yangi sha ka jimban shoy and rate up light yangi na ka basnium top light yangi karpat ko Trai na ka jing sinio barro ha ka jing spoon jame Toy jing suk jing sign hagis ngi jangi kanamba da ka jing arab ka jing isne jamme ngi light bar bona ka pop pangin yo jing da na ka jing jinjar barro kat bangi dang ap kemelendi ya ka jingarmen Bakhuid pat ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesu Christ namar ka chungi ka long kanima ka chungi ka bor ka burom junom la junom
Ko trai Jesus Christ me bala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe dike pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame badha ka jings bon jame tai haka ya ka jingsuk bad ka jingetale kawe kat kum gamon jame mame uba im badaba sensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo renka but pim Ringkat bat pi. dap daga jingido Christ tongin yai markelia. Hakumi ukun lambro jango bale. Hakumi bakit na ka pop janga portay. Sukito ki bala korcha ka jingawai jango ukun lambrot. Kamet pagasnam jango Chris kendri ngasya ka jingim pam juga. Shim nagajing rai ar spalai. Anambar ar spalai.
Smo Padem Kosiu. In Shim Kaslashi Spa and Rupusan. Komen Sim Ukris, Tupen Ko Yanga, Komed Ukris, Tupen Im Yanga, Kosnam Ukris, Tupen Deb Yanga, Komna Krum Chris, Susad Yanga, Uchin Shale Ben Chris, Tupen Klan Yanga, Uchi Super Pat, Shishkor Yanga, Hapogaching Mong Chumi to Ayanri, Pachayanga, Bangan Klad no Nami, now Nong Shin Maman to Dayanga, Hatmir Gaching up to Kod Yanga, but to Ong Wan Shami. Ngando biaro yami junam la junam amen. Hakmi gochi su babha bar batiang tam ngadem krup hakmat chungmi badag ching chang shitham jugam sim chunga ngadwab krpad yami pamanshan hakadanu chunga yak jing sngo bim chunga chinget gaching kerman bat gaching it ringkat bat gaching slide shisha na kabantal ki pop bat kamon bas kem ban le bhano kadba hapol dehi dag ching e bachliu bat gaching ku slide man sim ngayai pusani kita santli ching mong bakador tam dag bakan mau kito kiktin ki bau da bit nong thulpa aslam bau lakran chapang chungmi ko chisu babha kila sam ki deep ki chat chunga klenyau ching chunga baro in pa shaka slashi spa iway kaching duai na kabanta kiling do chungi ko chisu to pait ka chin sngo e ala ki chong kiling do Luchin Shadham Bakhuid, Nagabanda Chinkalaba Mochong Kinong Pop, what sharp kick bluffin sledge and kick in bitting it, Bakikdaman Kasni Kamet Paklem Tobria me, what I became young Shintor Chunki can bit Jaclea, Bakisau Grang the Kasnam Kodor Tam Chumi, Tori Koid Kidono Chunki, Banam bit per tay, the Markidonic Gidak Bakin Jobning, Chong Ching Longing Dog Panai Chumi, took her Kuya Ching Trai Chunki, Bakin say soccer high. But I will talk by Shakri Kanika Prate, can long yaki gaching and happening. Amen. Tong in near Dubai. Koblei meu ba penshai ke brio barro ke ba wan shagane ka partei ngi karpat to penshai ya ke donu jangi da ka jing shai ba phalang janga jinga e jame bangin puson barabor ya ka ta ka ba bidor bad ka ba pen sobha ye me kinrad ban bad ban e chisha ye me da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringkat bat piro. ngo ya ka kle jambe karpadi ka jingar ko na utrai ko trai to peit ya ki pait ki ba karpad rit ye me pat toshan bor ya ki ba talot to ai jingim daga jing shai bam julip jame ya ki to ki ba yai ha ga surngi janga jingia pat to ai ba ki to ya ki ba mela palait isne na ki jing suni ba ro kin poi shaga jimba bajanaitam da ukris utrai jangim Amen. Blei badan bor baro en karko yepi uppa baru kon baru men sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jangutrai daga jingim ka jompim Nisnomu yablay. Nshim ka jing roi pen kut na ganambar nriu puway. Ganambar nriu puway. Trai
Rom hok Pablo kun meraman sim Bakhuid. Ko Renur Bakhuid tamu Jisu. Ko Joseph Bakhuid. Ko Francis di sales Bakhuid. Ko Angel bat kiru Bakhuid baro. Ko Maria ko kumi jong jing ngolam. Amen. Eni ro Trai Jesus Christ.